Piai pendem ladi yang abang pinjam Sngau don bok shisha Sngau sarong tikna Yo ya piko e Kabak ye jonga Kublai perlok bi baro sasisian pat ngap yang sobaya pi mo share kan ka video ke jong te kan ka por ngadon hang ni hapo sora hawai lagi studio jong iba Gabriel ngadon kalau long ka wen lagi studio ka bala yai record ki jing ruai ka bala nang panmi ki jing ruai ki so tenat lang ba kan ka studio bat ki babon ki nong ruai na ki ni ki than ki jong ki las dang ye ban ye mi lang ba kan ka studio ka badon hang ni hapo pom so men sora te hapdeng jo kita ki nong ruai mentah nyadon ban pentip sepi bangi dan rengkat hani bat iwe na pedeng gino rai bat ide iba James rengkat bat ni akan kapor mau bat James te kepresibun bat James kapor ke jong fi mau ha te toh ngas ngau kemen ha ban yo ngau ba ong ba pin pen mi ya kan ke jing rai ke jong fi mau ke pi record hang ni studio ya ba ki mau te toh ya kan ke jing rai ke jong fi naduk menu pila thau naduk menu pila sedang bancna ya kan iga jingruai jonga nga sedang mensnah ka deha ka por ka lockdown ka lockdown ka ba ningkong te hadin ka ba mensuang antre po berni mo te sta po semje brewery stai te hadin ka to ngawan chai snong te hadin ki pha nga ban song kring ting khat sau sngi te hadin ka to ka hapo jo to ka khat sau sngi te ngam doni e bangan le te renga persang kan bangan tho ya ini jingruai te nga salah ban yo pada ban permi haduk ni klip mat pemerintah kan sung tenat mo te kamor kan ke lockdown kalau ke jingkerku kan di jingkerku mo ha pernah kata lockdown fishnari jingruai ai bapan syok man semai kita nu tu jirwai ngau don box sih ade dah ngau don box sih sabi ngaru terus don box kan mo ka por corona fimi di jingruai kan te ka kanu por ka simpor e pi ban snai kan jingruai ya kan ni jingruai nga sna kalong be asngi ade jingruai ilong be hyper iba baha kamut badan kamut ban sna ten iwan la kawan te kumtai ka sudap la kadap mo kamut arsni fi pendep ya iwe jingrai kan tes tenat hak tak kom dai te kamut hak bede ba kan ni pede manu ki ting shop ki puron ki ba hak kan ni ka music video jong kan ni ka jingrai ya kan ni ka youtube ba ak nga ak himanga mo te dalade himang te rei ya i actress pre te long i don iwe bahai yang i long i bahai iketang iba janai lingwa te nga khodi hatu kan ni karang dei ka sien ka meningkong ba phi ruai ne pilaju ruai teng ne ki por ki ba menswa hoi kan ni ka di ka sien ka meningkong na ka benta jonga mo bangan pen mi shabar ban pen pau la ka jong ka sap shabar te kan dei ka sien ka meningkong nam da jonga ka snong jong phi ka dei na ai sha bom to ka snong jonga ka dei nang thena po snong kawar na snong kawar mo po himas obar mo ka don shani sathai sora tu kelin tiwar okay te hadin nang ta ba de hadin ba pi lanu pi don ke jing thamu ban permi ya kan ke jing ruai ke jong ya kan ke jing ruai ngala bu tarik mo hin permi haka arpoi tarik ke arpoi tarik jong mentau benai ta te ka ai ka jing thamu jong kan ke jing ruai ba pi thau pi kai ka jing mot jong ka pi thau sepang jong no ne ta jing snow don bok jong pi don bok no wa ka jing mot kalong na ka benta jong hapreng jong sijur mo hapreng jong sijur ta hendrai nakaliang jong ka kentei kala banlong taka baik bayai syak kan hapreng jong ki jingele mo kum ga jingel ya samla ha ka jingem jungi kum ki samla bunsen ki don ki jingwet ki jingwa hapreng ka jingya lenti mo ki de pengkyang ki babun ngiju don ka jingya don ka jingya pensngusi iwe don ka teng tu kan hoi ki jingya phoi te teng ya kum kren khor teng kum ya kren ki bala palat mo buat bom don ngau chu badon manu bala ban ndang map la lesi kata pada ka bai la ni tai kan thai pada long ilong no iba kloi kin panisha hapadang jong jingdom hapadang jong jing bitar wala dang ngi pen wit ngi pen thot ya ka ngi pen susi ya ka rei kalong ko kloi pen pendam ya ladi kin man penjam nut om de man ya aiding mo bro arliang han rei ka penjam nut kin hawa kading ka klang kawai ka athe ko om kin te man pen om ya ka man siam jongi long isngau don box sisa bre kan ba hadin jong katanga sa thoi jing roi na mar ble hadin jong jing mut dor hadin jong jing pusan long ngau thu te ba don manur long bala ban penjam ki mo bala ban penjam bala ban
Yeisha hakini kijing duna kijungi ke. Te kalong hai tai ru ko. Ade. Ti bentai jong phi te mo ben penjam phi. Dah kelang kan nu kading ru. Ya video penjam bi. Tok. Cai. La un sin. Kung ai mi thai ni kan. Ah, tas betul nang ni sakmat pade phi da don em ka jing thmu ba phi nang pen mi jing roi shushu. Hoi. Ya kata hi ke ba ning kong mo ke ba ngi kwa. Te sisen bangang la thrang bangan pen mi ngla persiaman wat ilat lenti mo. Bang ila wat ngla thau ni jingrai la slem ndai ki don katu kat ni ru kumju ki jingrai ki ba ngila super sang haladi mo haladi marwai ka sa den rei ke jingyo lat ke jonga ban ke jingdon ke jonga studio jong iba Gabriel ha ka than ke jongi ka long ka jing Lilat lilti nam ta jungi ki khun samla ki ba shani ka than ke mar bangin kiu shor tang tang ngim sngo kot bor ngim sngo kot bor ha ka wei ka kom ru tang tang ha ka jinglong nong pendong ke jungi ngi don ye ka jing le ran mo ban kiu shwa ni kong sha ba kham chalor sngo don sedang ibarat ni kwa ban sedang na ibarat ke ten rei nginom don kata ka jing sngo pher mo mar bangi sngo thu pada ba kani ka studio ro kala long ka wei ka benta ka ba konstantam ka bala penmi shubun tli ki jirai mo te ngi sngo don bok ba i ba Gabriel ro long i la long i ba ailat ba plelat na kamta ka jungi ken ling ba ka studio ka jungi kamu iba Gabriel ila long Superman kayaknya seorang kalau musik kan lan juga jirai kapot katem mo menta nak kalian jompi ku mubreu bla mi sakmat mo nang ni nak tan seorang le sing meni ku ba kinong ruai ho ngi don sibun kinong ruai mo tan rei leng ba kani ka music video ko jompi ke ai pat ka pa pi kwa ban keren lani ban ai shakwei pat ki samla kamtam ni lemo hakan ni ka than seorang ka jongi ke ai pat ka khubor ka pi kwa ban ai ki leng ba kani ka video ko jongi te ka benta hi ka bangar ngadon ban onglem na ka benta jong kiwei ki ba para nongruai le se ki badon ya ka sap mo ki ba pachem lami kum balong lem manga mo barang sumi ka sin ko nikong te ngaru ngadon hi na ka benta ka jong ki bun sen ngadon hi ka ta ka jingmut ban am sim ki ba hakajing shem ka jonga hakajing suthu ka jonga hakaje kandu jonga ro ngosno ba ngidi ban yai ne scam pada haka ai ka jing thmu ka bangi ngidon mo namar ngaru bun ngaladu jing kermen mo boros kata namar ngaladon jikani ka jing thrang nadu dang khana ban long nong ruai lani ban ak mo ban yu ak tai wi film ru ngalak kwa ba ban ak mo hanre kata ka jing thmu jonga ban ak film ru kam dai than banong ban ak ban paunam lani ban pen i ka perthai mo ka jing thrang jonga ka long hai jing mut khana le si ba man chwa mo nga kwa ban ak ini video kwa ban ak wi film tang ba long le si ka jing mut jonga ka long ba la sai anda ngi lalik no nakani perthai long an sadon te ban pek manu re manu kin sayo i mo te ka bu ka long lupa ka ai ka jing bu benta ka jungi ken nakam ta ki patang ke menang wan ru ken te ka ta hi ka de jing thrang ka junga te re ka jing am sim junga ka long ba ya ki para than jungi sini lomba kin ya ini scam ha ka jing tmu ka jungi ka ba ki don mar kum bolong lem manga manga persang bun teligi snem bun teligi benai le se handrai ngila snudo jing kermen rei kalat ka don ublei kalat mo tengi ai ap ken lingba ki jing duai ki jing ngis ngungu ya ublei mo namar ba dei lingba ublei ublei lat pilenti ladang ya ini scam ha ka jing duai ublei hu ai namar kan ru ka de sap ka bakar pang ka ublei ai ngi mo ten rei wala da ka de ka sien ka baning kong ru han rei ngini ai persang ken nang ni skmat lese ka baning kong ka jonga ru ka jing ruai jonga ka video jonga kala ban flop mo ne kala ban dunah ni tai han rei lingba kan ni ngida ngin la ban pen bha shu ken te di tang kata hi ka benta ka ba konstan ka banging kwa bangim dei ban tieng ngim dei ban lerang han rei ngin ya be skmat nginum snap ya noi reno namar don ta padang jungi buon mo ki ba keren na dien nang ni nang tai ba ong ba un rai te te unang nang ne bang pat jo ile te ken ong un ak te kalong ta ken kiwei mas ni man snyo sngo kirkhie mo don ki bar I sim don ki bar khie kum ju ten rei ya kai benta ka bangi ngi ban le ngi ya be skmat namar balai ngi pendep ya ki tumu ba namar bo ble lo ong ba ai yang ia kasap mo teladang ngim pendon kam ya ta kasap usa sim no te ngim kwa bo ble sim no ta kasap rengin nak pendon kam susu ya ta kasap bo ble la ai kam ta sungi kade ko pi ong pi te ngatarai kan ni kaliga message ka so tanat ma mo ka ban island siki wei pat ki para samla le siki bampa jumi rei ba mentah kan ni ka kenti ba mentah kumbale silang ba kan ni ka video ka bagi iba kumbama pipi mi lang ba kan ni ka music video kiro kinsa persyang no ban ai ban I mean sim dala de ban mi sa kama high sub ibang adon lai baret ni bakhra ro mo nei teng mo pi ro mo hakipo da khna pi ong mentan ba pi lakwa ban aflem kadar ruhan sa motor ite te ka pi mo
te sa sien pat parlok ku di shibun ya kapor ka jong pi ba pila ai hakane kapor rengkat ban ni don ban snap yengi ya ke jinge keren ke jong jong ya hakane kapor mor ka ba James iban sapan mi ya kene ka music video ba James untuk pi James Raji. James Raji ti ba James Raji sapan mi ya kene ka jingwai haka Channel jong ai. haka channel ka jong pi mo James Raji kat no tarik untuk pi Arpoi tere. Arpoi tarik jong ni banai bang tadi. Arpoi tarik ku April perlo pat num pep ban pet haka arpoi tarik ku April ya ke jing ruai ka bla tho di ba James Raji ka ba ila akhir rangkat ba di bahing jong pi mo ya. Bat ka kerteng jong ka long snow dan box sisha bat perlo la fi pet pi ru pinya dan box sisha ban ya pen mi ki men sim jong ki ba i ki ba thon ki jong pi. Te ku ble sibun perlo ni se syam pat ha ku por. Snow sarong kikna Yo ya piko